Shisnya din ke jingwi khobor ba kinelam ja kendam Hindu ka brahmachari mokendan kathu ban penlong ya ke jinga rali hanang ba shelong ha ka atarik orisau araja usau ban penbena ya ka masi kum ka kmi jong kari ban sangen no shisendan ya ke jing penyak bat bam dok masi ka New Trap Integrated Territorial Organization ini ka sang hitu lang ba presiden ba dan ba khar lo mana ka liang jo ka sang kala kentu ya ka sokar ba kimdei ban a jingbet ya ka tai ka sang ban penlong ya kan de karali ulong ru bahpo kari India amdon kanu kanu kanyam ke bala man penbo dia ke ai ke bangin bam bat ke ai ke bangin di amar ka reti sensa jong kari India ka ai lai lu ye kena sasnong jong kari India na kaliang jong ka HITO nila pha ye ni ka dorkhas la ni kata ka kajingu jor bat ka jingdawa nak sarkar nila kentu yo sarkar banumsha ya gani ka gaw dhwaj स्थापना भारत यात्रा ban khangi gini halor ba ka jingkwa ka jongki ban yatra haga 8 tarik Oktober hagani ka shthi la penpau ba nakaliang ka jongi ba kinu ki shit niam nakano kaniam ru kimla ban wan penbot ane ban diktir yangi yak ai bangin bam bat yak ai bangin umbam te nakaliang ka jongi ngi condemn ya kane ka jingkwa ka jongki ba ka jingkwa ka jongki ka ba ijisnu thamula long bangin ya shai shushu what you matama gandhiru on documents he is not our father of the nation kata ka baling akran kumta ka ang ba ka RTI ka bala file ka wai kena klasik yela lap but kala tniru lada kat kum ka artikel khat prai we kala kran chai ba mla ban consider lana ban penlong father lene mother of nation you know like no equitable exempted kum ka military lene ki ba de chong ka academic tengi na kaliang ko jungi la thong la pensai yo menteri rang ba jong ka jella ba ki de ban khang mardori kini ban numsha ra ba kin wan ya rally hang ne ko jella ko jungi jong ko bri nyok tret tengi na kaliang jungi la kran beta ka basai bat lada ka sarkar kamla ban khang ya ki tengi ru ha ka ju hagasi begini kin penher ya kata kalama masih jongki ngi na kalian jongi ngin penher ya kalama ka arpsan hima ka bedai jong ka khasis tir kumban pung kama biang yo sarkar jalla pakala kala ngi la nyupsan sem menta na do ka singi ba yo la lot ka India ba ka jingi te jong kata instrument of action bat ngin jekran ru ngin kama biang halor ILP bat ya ka jingklet ka sarkar ILP bat ya ka just konsil kunju te kan kum ka kerwo bangi pek ding bau news nilai begitu ki sadhu lene gitu ki riu niam Hindu kila keren sepang kita ki manggal pandai ni kita iba kumno la ya tap eklen masih ngangon chuang bai ki ngim dan bentai namar ngi long nong India ha khakna spa so pupara andre ukyang nang ba uktir sing hatu ko por ki klem ye khi bong ban lai lo kata gari India andre ngi ye khi ni kon ban lai lo ya gari khasi jongi nakaliang ka jongi ni condemn bat ni kenturu ye ki binong song ki bala don bala he la sa hang ne khamtam ye ki wei ki chin riu kum na ki kata bagi ong knong wei ani kita ki riu nem hindu hang ne takat tu snem phia don hang ne wat num nge ya ka batha la ni ka ba dictate ta ki breu ki mana ba kat tu snem phila ya don hang ne phi shong hang ne ngim ju pun thot ngim ju pun wet ka jingwan le jong ki ne ha ar tare kamut ka de ka full provocation nakaliang ko jong ki wan pun kulmar hasnong na thau jongi par kala de kala jan ru ka puja but nakaliang jongi ta kanmau pa ba ar tarik ngi chai de ge jing pung khosnong la da kum kini ki jabo ki wan ngi ban sing in weng ye kini kinyot ngi ken ba ki de kinyot ki bu wet ya ka ta ka jinglong jingman ka jongi na kita ki indigenous ka jinglong indigenous jongi ka blong unique ka blong kerpang tengi nakaliang ka jongi ngim don ka jingis ngoper habaka ritis nishar kane kade ke democracy country ke island habaka island andre ka constitution pat kamsha te ngin pitkai ka bor ka an kale kumno lada ngi ki khasi ngi kham kran bakla ngi khamle kumne umtai ka an ka pinstom ka sim de ka yu ka ngangai ru baka an kan sim yi gine ki ba wan pun kulmar snong wat ndai tang hapo ga jala jungi habaro ki wei kilya pat kentang ye wai ngan pungkut da ka ba ong ye kini kinong wei haba phikwa ban le sakita ki jaka ki ba film dominate ki ba film yabam kabamut kaban onga if you want to do it in Hindustan not in Khasi state if you want to ban the cow slaughter if you want to ban beef eating you ban on the area which is specifically mentioned
in your area and dominated by your people. But us in our land of Nyotrap, we have the specific and linguistic. So this is a suggestion and a message to all the citizens in our state, especially our brother and sister from the non-tribal group and community, that don't listen to this such kind of people who came and provoke, especially on the October. It is the puja used to held on, or the Durga puja. So we from the Hito, as you have seen, many of the group are here, but we never disturb any domination or any religion in our state. We are a peace-loving people, so let us try to maintain, and please listen to our voice, not outsider. So what we demand, it is purely our historical background. Myself, Don Bokdakar from Hito. So we request you to join hand and stick. And if the government deny to stop or restrict these people, we have no option but to raise our 25 Hima flag or the Federation of Caste System.